Uba finance star kalkongor, chairman kasar ki Nong Mylliem lakan binyaw halor ka jingya ben, yakan tho paradang parathan hakini kisngi ne para hima hapo kabriu nyutram. Uba kalkongor loong balada dan kano ka jingbam yastu jingmut lane kabakala para maki hidai bane kadau bet yakidai gibriu om yakadong kathan. Ngina kasar ki Nong Mylliem hadin banglai din ba kilat pathai kubor. Halor ka jingmi yak jingsha kano ba jingsha kynthoh ba peni yakin tin Mylliem. Ngina kalian kasar ni penpau ke cesau diaw ka bakrau abang ngi yakin ki armut ki long kami iwe na lum sa rio but iwe na ka thain was ki ba peni yakin tin Mylliem. Ngina kalian kasar ni penpau ke cimperam wiki ba haba ki kena ba kynthoh kim chu dai ban peni lani ban pindan ke cesau yo per thain hapreng mangi ndrai haba ni dan kinu ki kynthoh ni dai ban kynthoh shimat yang kita ki bale no kinu ki kam ki ba amra ban pedian ni kum kasar ngim dan pat ngim kwa ru ban kepat pi ba pen map hakmat jongi ke social media ndrai ngi pat ni susnang ni kentu pi ba haba pi Kren dan ni lek ke pi de banda perkhat bunsin kena ba kani kan am putak pat kena marak ta jing per jong ka than bat jong ka chat beriu hi ba kawai